Kajing kublay yang ibaro haka kerteng kajong try panong panim jong Jesus Christ. Ka step ka babahan na kamenta jong ibaro ki bapet ya kani ka program. Kini ka long ngi ka bakraw jong kajing job tiaw kajong ublay. Panamar kata ngi aingu yo ublay. Bola don rengkat pat ngi limbang kani kata yo. Ngi layo ya kaban ya puson. Yishibun ki iki ibaro na kakting kajong ublay. Barak kini ka step ka bamenta. Kwa ya kabangin ya pailang. Nakabenta, nakashiti ko jong apostol Paul sikin nong ro. Kalau nong kaban riu, kadkot kaban kong hado kabaar. Kikintin ki baong kumni. Ayu patingin yo ong. Ngin yaine akata ka pop, bakata ka jing IA kan nang yo roy billion. Kum ta mangi ki bala yap ya ka pop. Kumno ngin dang yai shu haka. Ka benta pedeng jong ka jing slok akini ka step kalong. Ka dor ka jing IA uplay. Kador kajing IA ublay. Kajulong karukom briu kajongi. Bakan no kanu kabangishu yo ay. Ngimju nang ban kenkor, ngimju nang ban sumar. Ngimju das sunyo ban kenkordor yakan no kanu kamar lani kanu kanu ketiar kabangishu yo ay. Ni ong enle yu saya kabaishu yo ay. Katahu kulong namar bangi klem pencitom yaladi ngi klem siudor ngi klem tristom ban yo eka ngi shuyo pana kata kadaw ngim da kampat yaw kita ki baro. Wapsal Paul hakani ka bentan na kasiti ko jong ushi ki nongrum ukren syapang ka jing IA ka jong ublay. Kani ka jing IA ka jong ublay kadi ka jing ai ka jong yaki briu hakaba ki briu kim don kam yakaban siudor kim don kam yakaban tit remdor yaka. Kani ka jing IA kadi ka jing ai ka ba ublay upenyo hanga barapi da ka jing map bada ka jing lingba ka jing yap bada ka jing mipat ka jong Jesus Christ. Kadi kani ka jing IA ka jong ublay ka ba watla mangabat mangi ngim don hok ban yo yaka henry ublay de ka jing iet ula penyo pat hangi. Ngim don kam yaka ban siudor ruem. Kabadon kami kalong tangi kabangin syunget pat pediang ya kata kajing IA ke jong ublay. Henry kaba kamsnu si pat kalong. Banamar bakalong kata kajing ai kabangi syuyo Tang namar bakalong kata kajing ai kabangi syuyo kaba ublay upun yo hangi. Ngimju kenkor ya ka. Ngile pop kat kabangimon. Ngikren thala kat kabangimon. Ngiperkat le ayu. Ublay tang sulapan mam, ublay ulama yangi. Kata ka jinglong ka jongi. Kabangingi pan map mentai ki pop ka jongi. Shibet ngilale pop biang. Mentangi pan map, shibet ngilale pop biang. Pat kata ka jinglong ka jongi, kabangim ken kordo. Ngi pentat dor, ye kene ka jing IA ka jong ublay. Ngi perkat ba kata ka jing IA ka jong ublay, ngila ban yok man kapor. Ngila ban yok man kapor kabangi sngau don kam ya ka. Kadi kata kajing bom nyokor kajongi ya kani kajing ai kajong blay. Ngiju pensingan ya ladai da kaba perkat. Lani da kaba ong. Ublay jongi ulong ubakan rey kajing iet pada kajing isnay. Ublay jongi ubakan rey kajing maaf ki paralaw. Ublay jongi ulong ubakan rey kajing maaf Henry katapat kamlong ka license yang abat yapi bangin lepop yo blay. Kata kamlong ka license ka bangingin lepop ka bamon yo blay. Badai na kata kadaw apostol Paul open kan mau yakin nong room na kabaong hatu tang namar bangi don yakin kajing IA kajing blay. Ngin ye lepop kat bamon. Ubu ye kajing keli da kabaong ngin yaine akata ka pop bakata kajing IA kajing blay kanang yo roy belian. Upol ubu ya kata kajing keli hatu tang namar bangi yok mat ya kajing ai lani tang namar ba bangin se yok mat ya kajing ai ngin yai le pop shibun kenang bangin yok ya kajing map shibun kata ka kajing keli kabo apostol Paul wong Henry kejubab kajing apostol Paul wong kum ta mangi ki balayap ya ka pop kumnu ngindang yai padaka ki paralog ki be Lamap yiki pop jonga, yiki pop jong pi, da kajing syayam, kajing uchisu halor kading pana.
kajing syayap kajong Jisu lor geding pna ka pendamno ya ka pop kajonga ka pop kajong pi. Ti henrei mangi ki bela yok ya kata kajing map. Ki bela yok ya kata kajing map da kajing yap kajong Jisu Kris. Hatu ngindang yai im haka. Hatu ngindang yai le si yai le ya kata kaju ka pop. Upol wang nilayap ya kata ka pop. Kapamun ngim itu su te ya ka. Ngim itu su ya ka. Kumno ngindang yai im haka. Ti henrei kajing sngot hu kajing kalong. Namar bang isu yo namar ba ublei ula shu yang ni ya kene kajing kajing u ya kata kajing map kajing u da kajing syayap u Jesus Christ lor kading pna bunsin ngim ken kor ya ka ngile pop kat ka bangimon barok shtayo ngi kran thala ngile thala ngile kat bamon hakas ngi sandi ngile chiga jing seng ngi pan ma na ublei hatu ka tamu kajing sngot hu kajungi ya kene kajing kajing ublei hatu katamu kajing sngoto yang ikani kajing kajing ublei. Hatu katamu kador jong kajing kajing ublei. Hatu kata kamlong kajing pentat dor no kajong pi ikani kajing kajing ublei. Manga bat mapi iparlok ngila ban yo ikani kajing map na ublei. Ngi shu yo henrei ngi deban sngoto baka syongdor yo ublei. Daga snam daga jing im ka jung Jesus Christ. Ka syong dor ya ublei bu hab ban siu ya ka dor ka barem daga snam ka jung kulang brod ukun batang marway jung. Namar kata kani ka step kani ka kubor kapin kan mau yang ngabat ya pi. Bakani ka jing ka jung ublei kalong ka bang manga bat mapi ngi syu ya ka. Henrei ngi di ban kan mau. Bahaswa ka bangin le ya ka pop. Kan pen perkhat yang apa dia pi, ba mangingi shuyo re ublei uhapan siu deka dor ka berem, deka snam bat deka jing im ka jing Jesus Christ, tang ban penyo hanga bat hapi, ya kani ka jing map Tinamar kata kamdei yang ngabat ya pi, bangin pentap dor ya kani ka jing ka jing ublei, kamdei yang ngabat ya pi, ya ka bangin pentap dor ya kani ka jing ka jing ublei. Mereka day yang apa dia pi bangin nyokor bangin kenkor bah bangi ngila yo ya kajing map ngila le pop ngila pan map na ublei ngila yo ya kajing map kajung ublei ka day yang i bangin om le pop shu bar kidi kita kiju ki kentin ke bu chisu ang lama iki pop jong pi bat wat le pop shu tima kata tu kum ki brio ki bala yo ya kajing map kajung ublei nginang ban kenkor ikani kajing kajing ublei daga bangi im kajing im kapapen sngau hayu ublei haki por baro ublei unkur ku ya kajing syak skor na kakting kajing u nginya pendam ya kajing duai ngi aingu imi au ublei lingba jong ka step kasngi ka bakrau kajong mi ngi aingu bamela sumari ngi kopa par haduk ni ka por ka bamenta kerpang bamela keren yangi bamela penken mau yangi bakum ki bri ki bala yo ya kajing map nginang kum no ban kenkor ya kajing ka jomi kalong kajing ka barem dor ko try batang ban penyo hanga bat hangi ya kani kajing map bila hab ban siu ka dor ka barem ling ba kajing kajing Jesus Christ ban syaya palor ding pena maka ta ya rap ingi try bakani kan long kajing pen kan mau bakum no nginang ban kum no nginang ban yan kat kum kamon ka jomi kurku yang iling bagan ka sngi par ko we bangin mi shala ke jong ki shakri ki jong mi daga bangi bu hala di ka jing kan mau ya ka jing kordor ka jing ka jong mi shimti pat don rengkat ka por ka basa namara ka kerteng ka jong Jesus Christ ni aduai amen